Na ka jingdon kiba ïoh jingpang COVID-19 ha ka thaiñ Mawkynrew, khamtam ha ka shnong Jongksha, u Bah Bantidor Lyngdoh, MLA ka Mawkynrew Constituency bad u Myntri Sorkar ka jylla, ha ka sngi Ba-ar ba la lum da ka jingïalang ban ïamir jingmut ha Thangsning kumno ban teh lakam ïa kane ka jingpang, ha ka jingïadon lang ki Block Development Officer, BDO ka Mawkynrew C&RD Block bad Mawryngkneng C&RD Block lem bad ki nongïalam shnong. Kiwei kiba la ai jingkren ki kynthup ïa u Bah L Tariang, BDO ka Mawkynrew C&RD Block, Bah Ronnie Wahlang, BDO ka Mawryngkneng C&RD Block, ha ka jingdon lang u Dr. A Nongbri, Doctor in charge Jongksha PHC. Ha kane ka jingïalang ka la don ka jingmir jingmut ban pan jingpynshai na ka liang ki nongïalam shnong kumno ban teh lakam ïa kane ka khlam bad ban thaw ïa ka sienjam ban ym ktah pat ïa ka ïap ka im ki paidbah. Ki nongïalam shnong ki la pynpaw ba ka jingai jingbit ïa ki kali kit mar rep ka long kaba donkam bha ha kum kane ka por. Na ka liang ki bor pynïaid district bad u Myntri ki la kdew ba ïa kane hi ka tnat agriculture kan shim khia ryngkat ka bor pynïaid district tang ba ka jingai karpas kan long kaba pyrkhing bha. Hap ïaleh bad kato ba ong ka karpas, ha? Ka karpas. Nga sngew ba la kren i Sir Mawryngkneng sngewdei palat, kren i Sir napoh Mawkynrew sngewdei palat. Da kren kaba dei lut. Ha i kum ki nongïalam shnong kiba don ha la ka shnong la jong la jong trai, ngi ïa kynduh bad ngi ïa kynduh bad ïa jingïaid mo. Baroh khoit. Man ka step ki briew kata ka pass, pass, pass. Kumta beit. Te khamtam nangta la poi shnong Chukji. Na ka thaiñ Tynreit kaba kynthup lang ïa kita ki shnong, ki lai saw san tylli ki shnong. Ha kaba ïadei bad kine ki mar rep. Te ka la dei kawei ka jaka kaba mynta ha kane ka por mynta ki mih shibun ki mar. U kubi ha shnong Tynreit mynta ha ka shi sngi ym duna da ki phew phew hajar ton. Ym dei tang ka phew, da ki phew hajar ton kiba mih nangtai napoh shnong mynta ha ka shi sngi. Te man la ka step ki phone ki briew ïa nga, man la ka miet ki phone. Te ka jingeh kata ka long ïa nga ki ong ai jingthoh ban ïadei sha ïew. Ngam nud ban ai kata ka jingthoh. Hynrei lait nga tang ïa kito kiba ong ba donkam kyrkieh ban leit shem dawai, ban leit hospital, kumta ta ta ngi shait leh. Te i la nang ai trai bad tang kine ki sngi ruh. Da kren ma ïa shato shaphang kato ka jingleh. Leit tu mynmiet mynrieh. Te nga la lap tang mynnin mynshisngi ter ter nga mih. Saw shitiang lane san duna na sor, nga ïakynduh ïa ki kali da ki phew tylli. Kata kiba dei na kane ka thaiñ Chukji. Te ka jingkyrpad ka long ba sngewtynnat ïa ka jingkren jong u MLA, Minister ba don burom ji, ngi ong hi ba da la long hi kaba lah. Te ngim dei ba ngi kwah jubor. Hynrei ki katto katne tylli kali shnong nangtai ba kin issue kyrpang ïa ka karpas. Ngi nang ai pat lada ngi ïakren hangne, lada ngi ong pat ba ban ym pyllait ruh ngi ai bym iman re. Namar ba Blei Kynrad sha i la kha beit tang hangto te. La kha beit tang hangto te, kato lada ngi celebrate ma kato pat ym dei shuh ba ong ba ïap na ka COVID. La ïap shuh na kane ka jingïap thngan. Te long ka jingkyrpad ka long ba ïa kata ruh ban ym issue kyrpas kulmar kumba issue ni snem ba la dep. Ha snem ba la dep ïa ki nongïalam shnong ba na ka khlieh. Lada ai ruh ym long. Lada ai la ki la pyndonkam bakla shai. Te mynta sngewtynnat ïa ka jing ngin ai ïa ka NOC lyngba u BDO sha ka department. Bad ngi kwah ïa kata ban leh da ka lynti kaba jai jai ba kin ym ïa bun kum bun ki snem la dep. Mynsnem la dep local taxi ruh ïoh kyrpas lut. Baroh ki shimet ïoh kyrpas lut. Te ngin ai ba kat ha balei ki don shi jaka ki block. Te mynta pynlong ban ïaid sha da kata ka lynti ban ithuh ïa ka aiñ ka kyrpas ka NOC kaba la ai thikna na ka liang jong ki nongïalam shnong ïa kata ka kali. Namar ngi dang ai ba hangta ïa shnong jong ngi ki nongkhaïi kiba nangta na shnong kiba leit buh shabar bun. Kiba la don supply ha ito shabar kan. Ki bun kiba nangta na shnong ka long ban ithuh ïa kane ka kyrpas, long ban leh khnang ïa kane ka kyrpas, ngin ai tang mynta kine kita ïoh ar lai sngi ruh. Ka jingkhih kaba palat. Ka khih ruh kata kata shi ki nongïalam ki phone ki kumne kumtai ki bym sngewthuh shuh. Te khublei shibun ïa kane ka kyrpas nga ong da long hi kaba lah. Ngin thoh, ngin ai beit ïa ka address ha u BDO, ki BDO sha ka department ban mot masa. Ïa ka aiñ kaba dei ban leh u BDO bad ka department ryngkat bad u minister bad u nai ban lait ïa ïoh lyngngoh ngin, ban lait lyngngoh ban ngam ïa bun than. Te ngin ai kata ngin peit naduh na shnong ngi tip ngi screen sha. Namar ba lada ngi pyllait kulmar bad bun ki briew ïa ka pisa pynlong kum ong mynta te. Lada ka ding ka ei ba don mynta tur beit briew. Tur beit ban lait na kita te long ngi kwah ban ïaid kata ka lynti bad ban pynkloi ïa kane ka kyrpas katba lah lada dei la step na la shi sngi. katto katne kaba ngi lah na ka shnong. Namar nga ong mynta kumne ba tang hapoh 40 taïew tam u fund ruh ba mih nangtai napoh thaiñ Thynroit. Nga ngeit ba tang ha ka shi sngi ta ki hajar, ym dei la ki hajar hajar ton ki mih. Te long u fund ruh tang 40 taïew shi tam la khlong bro. Te u kubi lei mynta la sang shi shi tang kubi sawdong. Shatai mynta kin mih da ki hajar hajar ton man ka sngi. Te da long kaba lah kat ba ngi lah kin. Lada ym lah ban kit lut kat tar mo. Kat ba lah tok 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 mynta ban nym ïasah hangto. Te khublei shibun ïa kane ka jingïajingmut ba ngi kular ruh kum ki nongïalam ki komiti bapher bapher kaba ngi don hapoh shnong. Ngin ïatrei ryngkat lang. Jingshalan ïa kine ki mar rep kaba la mih bun. Kumba ngi la kren mynne ngi tip shai ba hadien mynta u bnai lei shibun ki nang mih shuh ki mar rep. Hynrei nga sngewkwah ban ong khyndiat ba ïadei bad u kubi khamtam na kata ka thaiñ Thynroit, ka thaiñ Mawpyrshong, ka thaiñ Mawber ter ter. Katto katne ki don kiba la ïoh ïa ka karpas. Bad hynrei nga kwah ban ong ïa phi shai kumne pat. Ba ïa kine ki kali kiba ong ban leit buh ïa ka mar rep ki dei ban da long thikna. Shaei kin leit buh namar ki donkam ngim tip ïa kata ka jingïadeal ka jingïapynbeit jong ki bad ki nongthied. Namar u nongrep bad u traders u nongkhaïi ki donkam ka jingïasngewthuh jingmut. Lada ïa kane ka mar kin leit buh ha Lad Nongkrem ne, kin leit buh ha Lad Smit ne, kin leit buh sha ïew ne. Kata ka dei ban long kaba thikna bha khnang ba kato kali kan ym shang kulmar shane shatai. Mut da la biang lypa kumba ngi i ba ka la don lypa ka understanding, ka don lypa ka jingïasngewthuh jingmut. Bad hangno ban leit buh ïa kane ka mar kam don jingeh nga ong ïa phi na ka bynta ban issue ïa ka karpas. Ha kaba ïadei bad kane ka jingpang Covid kaba la buh shisha ka jingïeit kaba khraw na ka bynta jong ngi kum ki nongïalam. Ha kane ka por nga sngew ban ïathuh ba ha kine ki snem kiba la leit noh ka don ka jingïapher bak la bak bad kane ka snem kaba mynta ha kaba ïadei bad kane ka jingpang. Te kata ka jingïapher ka long ba ha kine ki snem kiba la dep u sahkut tang ha ki bynta jong ki sur bapher bapher. Hynrei mynta pat ka jingïapher ka long kaba sngewsih ba wat sha ki kyndong kynshrot u la don lut. Kaba ngi sngewsih ban ong pat ban teh lakam ha kaba ïadei bad ki paidbah nongshong shnong ka long ba ki paidbah nongshong shnong ki dang duna haduh katta katta ïa ka jingshemphang bad ïa ka jingsngewthuh. Ngi na ka liang jong ki nongïalam shnong, ki secretary shnong, ki CCMT, ngi ïaleh katba lah ban announce lane ban pynshai sha ki paidbah. Phewse ngi ïohi ba ka shu long lehnohei. Kata kaba nga ong, ngi ïohi ba baroh ki grain bank, ki ñiuh bank ïa ki nongïalam shnong khamtam ïa i ASHA bapli bad ïa ki CCMT. Namar ba ki ong kane ka dei tang ki kam pynbieit. Wat kata ka la lah ban rung wat shaduh ki nongkyndong. Bad nga sngew ban ïathuh mynta hangne ha khmat ki doktor, ha khmat ki BDO, ha khmat i MLA ba don burom, ba ki paidbah sha kane ka thaiñ ka jong ngi kiba hap sha kane ka area jong ka Tynrai Circle kim pat shym la shim khia ha kaba ïadei bad kane ka jingpang. Kata ka long ba ngi kyntu ïa ki ban diang ïa ki mask hashwa ba kin mih na ïing, bad ngi kyntu ïa ki ba ki dei ban burom ïa ka social distancing. Hynrei ka long kaba sngewsih ba ki paidbah ba bun haba ki mih na ïing ki mih beit la ka jong ka mon. Te ha kane ka por ngan ym pynslem ïa kata, nga kyrpad ïa i doktor napoh PHC da kaba sngewrit, lada long kaba sngew ïahap shisien tek na ka bynta ka jingïatreilang ha kaba ïadei bad kane ka thaiñ kaba ngi don ha ka Circle Tynrai. Sngewbha kum ka awareness program kam dei ban lum paidbah, ïa da ka kali announce sha ki paidbah ba ki paidbah nongshong shnong kin sngewthuh bad kin kham sheptieng ïa ki bor jong ka aiñ, ym ban ïa ki nongïalam shnong lane ki CCMT. Nga sngewsih haduh katta katta ban ïathuh ïa kata. Lehse ngi pynpaw ba kine ki shnong jong ngi ki long kiba sait lah. Kam dei ka jingsait lad jong ki. Hynrei ka dei ka jingbym sngewthuh ka jong ki. Ka dei ka jingbym kot bor ka jong ki ha ka jingmut jingpyrkhat ha kaba ïadei bad une u khñiang jingpang. Te nga kyrpad da ka mynsiem kaba sngewrit ha kane ka por, lada long kaba lah, lada long kaba sngew ïahap, sngewbha, ïeit shisien na Thangsning baroh kine ki area kaba hap ha ka Tynrai Circle ban ai ki jingshai sha ki paidbah. Sngewbha, diang ka mask, burom ïa ka bor shnong, burom ïa ka CCMT, burom ïa ki ASHA. Kata kaba nga kwah ban buh ka jingkyrpad. Kito kiba la don 18 snem kumba la pynpaw da ki bor jong ka aiñ, ki bor district, dei ban leit inject noh khnang ban ïoh ïa ka bor ïada ha ka met lajong, ban lait pynsaphriang ruh sha kiwei pat. La kata ruh bun sien ïoh ka jingsait lad bad ym banse ban kren to met ruh khyndiat kaba ong phi kham tieng ïa u nar inject ban ïa ka jingpang. Namar kata ym ïada aïu pat haba ym tieng ïa ka jingpang. Te na kata ka daw ïa kren ïa ka jingpang ïa u nar inject pat ki sheptieng. Te ha kane ka por nga sngew ban ong ba kane ka ïew, ïa kane ka ïew ka la long kaba donkam eh. Lada kumba ïa plie ka lad mynne ka jingkren na ka liang ki rangbah shakhmat, la donkam ïa kata ka jaka ban pynlong ka ïew na ka bynta kane ka thaiñ. Te la kdew mynne da i BDO nga trai hapoh katai ka Mawkatheng. Lehse ka dang dei ka jaka kaba kham khim khyndiat katai. Namar ki mar rep kiban wan na kane ka thaiñ, kiba wan na ka thaiñ Jongksha, kiba wan na thaiñ Tynroit, nga trai katai ka jaka kan long kaba kham ngiah. Te katba nga shu pyrkhat, kane ka madan hangne ka long lehse lada shah ka shnong, kane ka jaka kham biang khyndiat. Namar ban ïa katai hangtai, namar katai ka long kham khim. Te nangta kaba nga sngew ban ong ba kane ka ïew ruh lada ngi plie noh da ka por, lada ngi lah ban ong ar ne lai sien ha ka shi taïew. Namar ki mar rep mynta ki la mih sawdong. Don kiba rep ïa u Brisbane, don kiba rep kubi, don ba rep u phan bad kumta ter ter. Don kiba rep tympew shawar. Don bun kine ki mar duh suda. Ba lada ngim lah ban pynïaid ïa ka por kaba biang, kine kim long shuh. Na kata ka daw lada ngi lah ban plie kane ka ïew, ka bha eh. Bad ngin buh kita ki, bad dei ban ïa wad kita ki nongthied ruh kiba biang, kumba la ong nongkren shakhmat, nongthied kiba biang kiba la don ka bor, bad ki kali kiban wan ruh ban pynthikna kano ka kali ban ai car pass. Bad kata ka long kaba donkam, lada lai sien shi taïew nga trai ban man ka sngi pat ïoh ka shim jingeh. Te ha kajuh ka por nga kwah ban ong, lada nga kham kren khor noh khyndiat. Lada kane ka bor inject ong vaccine, bun ki briew ki dang leh kiar. Te ban wan sha ïew, lada la buh kyndon khyndiat da ka bor district ba kiba wan sha ïew donkam ban ai katu ka, ban pyni katu ka certificate ba la dep ïa kane ka injection. Nga tharai kan kham bha noh kata kata. Bad kitu kiba wan shim mar ruh ki dei ban don katu ka certificate ba ki la dep pyndep ïa kane ka artylli ki dose jong kane ka injection ba dei bad kane ka COVID-19. Nga tharai kata kan kham bha shuh shuh. Kane ka long ka jingmut jong nga. Te nangta lada buh kyndon shuh shuh ba kine kiba wan ïew, ki paidbah ruh, kiba wan thied mar, kiba wan kit mar, lada kin don ïa katu ka certificate, kata la kham sngewthikna ka don ka jingshngaiñ, ka jingpynsaphriang ka la kham lait, bad ka jingbit sha lade ruh kham lait. Kane ka jingai jingmut kaba donkam ha kane ka por. Kumba ngi tip ba ka night curfew ka don naduh 8 baje mynmiet haduh 5 baje lada ngam bakla. Ngi na ka liang jong Synjuk ngi la pyrta shlong sha ki paidbah, haba don ka night curfew, sngewbha wat nym ïa pynmih kulmar ïa kito ki mar rep jong phi kum u tympew. Namar ba haba ong don ka curfew, ïoh phi ngat ïakynduh shibun ki jingeh. Ngi la dep ban pyrta ïa kata. Hynrei dang man ha kane ki dang ïa pynkiew beit ïa uta u tympew jong ki. Bad ki paidbah ki shem pat ba pleng kine ki Synjuk, ki rangbah shnong, ki sordar shnong, kiba tang da ka ktien ngi pat ngi lait beit duh, ym don jingeh ei ei. Kata kaba sngewsih na ka liang jong ngi ki nongsynshar shnong, ki nongrep jong ngi, khamtam ïa u tympew. Kaei kaba nga kwah ban ai noh ïa ka suggestion hangne na ka liang jong u tympew na thaiñ War ka jong ngi. Kumba phi ai ban leit thied marbam, arsien shi taïew ïa ka block dei, ïa ka block jong ngi. Kata dei sngi Balang bad Sisjaiñ. Te ruh plie noh ïa kata ka ïew Delang. Ai lad ïa ki nongrep tympew jong ngi ba kin dei tang arsien shi taïew. Lane ai noh tang shisien ruh. Khnang ban ïada lang ban don lang ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka koit ka khiah jong u paidbah. Kata kaba nga kwah haduh kata. Baroh haba phi ai ïa kata ka jingbit, ngi kum ki nongsynshar shnong ngin teh lakam kino kiba leit buh, leit die ha kata ka ïew Delang. Hynrei ban shu sah beit kumto te ka bym lah ban long na ka liang jong ngi ki nongrep ruh. Kata kaba ngi kwah ban buh suggestion bad ai ruh ïa ka jubab ha kane ka por. Ban leh ïa ka vaccination lane ïa kane ka injection ïada. Ngin ym lah ban khmih lynti ba u paidbah un mih shakhmat ban ai injection lada ma ngi ngim leh. Kata dei ka point kaba nyngkong nga kwah ban ong ïa phi, ba ma ngi kum ki nongïalam shnong ngim ïoh ïa ka jingïakyrchan lem jong kiwei, ka daw kongsan ka long na lade ngim pat sdang ïa ka kam. Ka point kaba ar nga kwah ban ong ba nga kyrchan ïa kata ka jingdonkam ha kaba yn plie ïa ka ïew ha kano kano ka jaka kaba ïabit ïabiang lang, ka jaka kaba kylluid. Tang kawei kaba donkam nga sngew ban ong ba ban kyrpad ha shuwa ba ngin buh ïa kata ka ïew, lehse ka working plan kaba biang ban lah ban pynbit pynbiang lang ïa ka thaiñ baroh kawei. Namar u nongïew dei ban sngewthuh u dei u nongïew, shisien da long ïew man la ka sngi u lah beit ban pynmih mar. Bad shisien ba ïoh ïa ka lad ban leit sha ïew, baroh khoit sngew ba donkam suda baroh khoit. Na kata ka daw nga sngew ba donkam ïa ka working strategy ban plie kane ka ïew ba ki nongrep kin ym ktah ha kajuh ka por kaba kham kongsan ïa ka mat kaba nyngkong ka koit ka khiah kaba donkam. Te nga shu kwah tang ban ai jingmut kumne ka long ba namar u bneng Blong ngi la dep identify lai tylli ki dropping point. Lane ki jaka ha kaba ki mahajon kiba wan na Shillong kin kynduh ïa ki nongrep. Namar ba kumba ju long ha ki por ba ym pat don Covid, phi la ju don lypa ka jingithuh bad ki mahajon kiba shong ha Shillong na kiwei pat ki bynta jong kane ka district ka jong ngi. Te ha kum kane ka por ruh kaei kaba ngi ngi pynbeit ka long ba phi ïakren lypa bad ki mahajon. Kine ki ïew kim dei ban long kum ki ïew kiba ju long ha ki por kiba khlem don ne u Covid. Kam dei ban bun briew, kam dei ban don ki dukan die sha, dukan bam ja, em. Kan dei ka dropping point. Drop ïa ki jhur ki jong phi, ki mar rep ki jong phi, uto ba shim u la shim, kylliang ka pisa, leit phai. Kam dei ka jaka ba ngin ïa lorni, ngin ïa khana, kam dei ka jaka kaba ngin ïa bam ja lang, ngin ïa dih sha lang. Kan dei tang ka dropping point. Ha Mawryngkneng Block ngi la identify lai tylli, kata ka long Mawryngkneng, Diengpasoh, bad na ka liang jong ka Smit, ka Dorbar Shnong Smit, kin sa ai ka jingtip ha kano ka jaka ha kaba ngi lah ban leh ïa kata. Kaba ar, ha kaba ïadei bad kane ka jingdeng mask kaba ngi la ïai kyrpad na kawei ka por sha kawei pat, ïa ki CCMT la ai bor ba kin daiñ kuna. Hynrei ka dei ban don ka receipt ba ki shah daiñ kuna. Te ïa kane la pynkhamti ïa ki CCMT, phi lah ban leh ïa kata, namar lada kim kohnguh hi da ka jingkyrpad, ym banse ban ai da ka jingsneng. Bad kaba lai, kaba khatduh, kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi baroh ki sordar ba hap hapoh Mawryngkneng bad kumjuh ruh ka Mawkynrew Block, ba haba ïap briew ngim da donkam eh ban khawai. Kane ka jingleh ka jong ngi, namar haba por ba ngi bam, ngi weng ïa kine ki mask, ba dei ha uto u por ba une u khñiang jingpang u ïoh rung. Te ngin pyrshang hi katba lah, ym dei tang ban pyrshang. Ai kan bam tang kato ka longïing longsem, ym dei ban khawai ba la don ba khlad. Bad haba la ong 15, ka mut 15. Lada ka dei ka jingïap Covid ne, kam dei ka jingïap Covid ruh, 15. Hynrei ngi dang ïoh jingtip haduh mynta ba ki don ki shnong ki bym bud ryntih ïa kane. Te ka jingkitkhlieh kan dei hi halor kato ka longïing longsem. Ba nalor ba la don uba ïeit ba thoiñ jong ki ba la khlad, lada mih sa ka jingpang na kato ka longïing longsem, ngi hap ban ai containment 10 sngi lane ar taïew ïa kato ka longïing longsem. Ïa kane ngi hap ban leh khnang ba ka saiñ pyrkhat kaba thymmai hapdeng jong kane ka jingjia, ka jinglynga, kan wan hapdeng jong ngi. Lada ngi leh ïa kata, nga tharai kan sa long ka jingkyrkhu kaba khraw, bad ha kaba ngin sa lah tharai ban pynduna ïa kine ki case hapoh ka jylla ka jong ngi, bad khamtam eh ha kine ki ar block, ka Mawryngkneng, ka Mawkynrew, bad kumjuh ruh ka East Khasi Hills District kaba la kynduh mawsiang na ka daw ka jingpur stet palat jong une u khñiang jingpang. Nga kyrpad ki sordar kiba don hapoh ka Mawryngkneng Block ryngkat bad ka Mawkynrew Block ruh kumjuh, ïa mer jingmut lem namar ba ban ong ban long ïew, ha ka jingsngewthuh jong nga sa, lehse doktor u lym kohnguh, kam dei kato ka ïew kumba long ha ïew Delang lane ka ïew Duh lane ka ïew Smit mo, lane ka ïew Umni lane ka ïew Pamtih kaba phi ïa boi hangto kumba boi dkhiew. Kata ka bym lah ban long. Kan long thik dropping point. Haba ong ïew ka mut ka dropping point, pick up point. Pynhap, shim, kylliang ka pisa ba dei ban kylliang bad leit noh sha la ki jong ki ïing ki sem. Mo, nga da kyrpad ïa kata, ngi la identify lai, lehse BDO Mawkynrew ruh ryngkat bad phi ki sordar hangne, sa shim ïa ka rai ban leh kumno. Bad kumjuh ïa u Tympew, ki don kiba la kylli nangtei na Lad Smit ba Tympew la kheiñ ne ym dei u marbam. Nga ong u dei u marbam, hynrei wat lada um don ha kato ka category ba la dep buh, hynrei ngin pyrshang hi katba lah ban pynpoi ïa kine ki mar ki jong phi sha ki jaka ba dei ban buh. Sa shisien pat nga kyrpad sngewbha ban shim khia ïa kane, ban ym leit sha Shillong ha kine ki 14 sngi mynta. Katba lah don beit ha la ki jong ki shnong. Ki pass lada phi kwah ba ngin ai ïa kito ki mahajon kiban wan shim na kine ki ïew kaba ngi ong kiba ngi la dep jied, ngin sa ai ïa ka pass ïa ki khnang ba kan suk ba kin wan kin shim bad kin leit phai noh bad ka mar ka jong ki. Khublei shibun. Kawei kawei ka longïing nga tharai ka bun bha ka jingkha. Mo, ka ngi kheiñ to bun jur ba ngin lum lut. Hynrei ha kane ka por pat ka jingïarap kan shu long noh tang ba ngin lum jynjar than. Ym dei mo ngin sdang spah, hynrei ngin jynjar, ngin ïarap ïa kito ki nongrep. Mo, kawei pa kawei ka longïing ka dei ban ïoh jingïarap, ym dei ban shah leh shiliang. Te ïa kane ngi dang ïakren, ngi dang peit i MLA dang don. Nangta na ka liang ka department jong ka agriculture ka la thung iwei ba i officer, ngam tip i don ne em hangne, i Jait Dohling, i dei i officer ban peit haba ïadei bad kane ka rep ka riang hangne hapoh block ka jong ngi. Te ma i ruh in sa long in charge ïa kane mo, haba ïadei ka ïew ka hat kaei kaei. Te haba ïadei bad kane da ong shaphang ka announcement. Hooid, ïa pyrshang na ka liang ka sorkar ban announce, nga mynta kane ki wan sha jong sha, mynshem snem man ki jaka napoh DIPR ki leit ban announce. Hynrei mynta shi kylleng kylleng kat kiba lah ki leit ban announce. Hynrei na ka liang jong ngi ruh ngin nang request ba pynbha biang ka announcement. Namar ka area katno ka jingheh ba ki lah cover kata ka shong. Namar shatei sha Shillong, sha kiwei kiwei ki jaka ruh, sha kiwei ki block ruh donkam ka announcement. Ym dei tang hangne. Ba ngin check ïa kine, tang ki ma ngi ki ïa u ngim pat long. Ngi donkam ïa ki volunteer na shnong. Kawei ka jingmyntoi ka long ba ka don ka jingkitkhlieh, kaba ar ka long ki kham sngewthuh ïa ka jingeh locally. Da wan ba nabar teng teng ka shu long beit ka shu ïa ka bor, ngim kwah ïa kata. Te hynrei lada don la ki volunteer kan don ka jingkitkhlieh. Ngi kwah ba ki briew ba kin deng mask ha khmat jong ngi, lane da ngi la mih ruh shadien jong ngi. Lada ki shu tieng, ki deng mask tang ha khmat jong ngi, lada ngi shu phai, lada ngi shu bom ngi shoh, kan jia ïa u da ngi la leit phai shadien ki la law. Lada ki sngewthuh ïa ka responsibility. Kata ka dei mano ba lah ban leh, ma phi kum ka CCMT hapoh shnong. Ba kin don ïa ka jingkitkhlieh. Kata ba ngi donkam. Mo. Ka ïew Delang mo. Ha, ka ïew Delang, nga kynmaw mynshem snem ngi don ïa kane ka ïew hapoh Rapleng ban ïarap ïa ki nongrep jong ngi. Mynta ka, na ka liang i minister ong ban propose hangne. Lane ha kane ka madan. Mo, kawei na kita ki jaka ngin sa nang ïakren. Hadien da la ïakren na ka department ruh. Vaccination ka dei kaba donkam sha. Nga kyrmen ba baroh khoit hangne ki la ïa dep. Ki sordar ki bym pat dep sngewbha ba ngin leit noh ban ai noh ka vaccination. Bad ngi dei ban pynshlur ïa ki paidbah ba ki dei ban treh ïa ka vaccination. Ki bun bha ki jingkylli. Ki bun bha ki jingkylli. Kawei na kita ki ong ba lada inject, balei ba dang hap deng mask? Mo, ki inject ïa ka tuberculosis ne kano kano ka jingpang ruh, dang hap ba ngi ban shim ki lad ban ïada. Te kam mut pat ba ong tang sha shim lad jingïada ngin ym ïoh pang shuh. Ka jingshim lad, shim kane ka, ïa ka mask ban ïada ïa kiwei, ïada die ïa ki bahaïing basnem ruh. U Myntri haba kren ha katei ka jingïalang u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia namar ka jingkiew ka khlam COVID-19 ha ka jylla baroh kawei khamtam eh ha East Khasi Hills District. U la ong ba u ïohi ba ka kylla ba ar jong ka khlam COVID-19 ka la ktah shibun eh bad shim ïa ka jingim briew. U la ïohi ruh ïa ka jinglong jingman ha ka constituency bad um khmih lynti ban don kiba ïoh pang COVID-19. Shuh shuh u la ong ba kane ka jingïalang ka long ban ïamir jingmut ban teh lakam ïa kane ka khlam kumjuh ban shim ïa ka sienjam ba ki nongshong shnong khamtam ki nongrep pat ba kin ym duh ïa ki kam ki jam ne ki kamai kajih ki jong ki. Kumta ki donkam ka jingtreilang na ka liang ki nongïalam shnong, ki bor pynïaid district bad kum u MLA ban thaw ïa ki lad ki lynti ban ym ktah pat ïa ka kamai kajih ki nongshong shnong. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba kane ka sien kaba mynta pat ngi ïohi shisha ïa kane ka second wave kaba la ktah shisha ïa ka jylla jong ngi baroh kawei. Nga tharai ïoh don na pdeng jong ngi ba i don lang, ïoh ngi dang pyrkhat ba kane ka corona kam lei lei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kum ki nongïalam shnong kiba don ka jingkitkhlieh, ki sordar shnong, ki secretary shnong, ki riew rangbah kiba i don lang ha kane ka por, ba ka la dei ka por ïa ngi ba ngin kyndit, bad ka la dei ka por ïa ngi ba ngin long, ba ngin shim serious ïa kane ka jinglong ka jingman mynta. Lada ngi dang pyrkhat kum ha kine ki snem kiba la leit noh, nga shu kwah ban ong ïa phi ba ngin ym babe lane ngin ym ïam, ngin ym jaw ummat pat hadien. Nga kum u nongmihkhmat ngan ïathuh ïa phi, nga ju don beit ha ki review meeting, ha ki jingïalang jong ki nongïalam ki jong ngi, ki minister kiba pher bapher ki don lang. Bad kumjuh kiba peit ïa ka tnat ka koit ka khiah kiba i don lang, haba ngi ïohi ïa ka jingkiew stet bad ka jingïabit na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, ka long kaba i ma haduh katta katta. Ha kane ka snem kaba la dep noh nga ong ïa phi, ngi sngew ba em sha nongkyndong te um pat poi. Ngi dang ïa kheiñ sting haduh katta katta. Don ka iwei ar tylli case. Hynrei mynta ka sien nga ong ïa phi, ym dei tang ha constituency jong ngi, ha baroh kawei ka jylla, khamtam sha nongkyndong, une u khñiang u la poi. Te nga shu sngewtieng ka long ba sha ka thaiñ nongkyndong, kaba sngewsih ka long ba lada u nang pur na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, ngam tip kaei kaban jia ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Te kane ka dei ka por kaba dang biang bha ba ngi lum ïa kane ka jingïakynduh lang, ba phi kum ki nongïalam shnong ba phin ïa ai ka jingïatreilang na ka bynta ba ngin ïakhun tyngeh ïa une u khñiang jingbam ba un ym lah ban pur ha man ki shnong hapoh kane ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Te dei na kata ka daw, hadien ba nga la ïakren bad nga la ïa khliew jingmut bha bad i BDO na Mawryngkneng, i BDO na Mawkynrew constituency, ngi la ïa pyrkhat, nga ong ba la dei ka por ba ngin ïalum ïa ki sordar shnong ba ngin ïoh ban ïakren ban pynsngew lem sha ki. Namar kumba phi la ïohi ha kine ki sngi kiba la dep noh, ka Jongksha, ka shnong Jongksha haduh mynta ka dang dei ka containment zone kaba hap ban check, hap ban strict ïa ki nongmih, ki nongrung, ki nongleit, ki nongwan. Hashwa ban wai ka jingïalang, u Myntri u la pynlait paidbah ruh ïa ka ambulance bad aiti sha ka Jongksha PHC na ka bynta ki jingdonkam ki nongshong shnong, khamtam ha kum kane ka por ka jingeh na ka khlem COVID-19 bad kumjuh kiwei pat ki jingpang jingshitom.